kubor nakaslem jong unongsan Hima. Hadian bunsi jong gajingwat yaka Sonam Raghuvanshi kabade na indoor bal kakurim uraja Raghuvanshi ubala sya penyap hathain sora kadan menta Ghazipur kabah Uttar Pradesh karkum ki khubor bala penmi nakila pathai khubor na rithor laong ba Hynmen jong Sonam u govin ula Pyntip ba Sonam kala krani uling ba phone ba laong ba kadon Ghazipur nalor kata ki khubor ki ong ba Hynmen uraja u Vipin Raghuvanshi ule tho ba govin ula phone ni u hakapor arbajimen step jong khandai tarik jiliu hak ba ula Pyntip blalab ya Sonam hak diga chaka ha Uttar Pradesh nakaliang ki bahayang hasam jong Sonam kila ajing tip syaki pulit ka Uttar Pradesh badlaong ba ki pulit kila letshim ya ka naga jaka badan ha Ghazipur ki pulit ka Uttar Pradesh kila ong blalab ya Sonam naga wei ga jaka bam lani ka dhaba kawlatip kum ka Kashi dhaba ha surak ba Varanasi Ghazipur karkum ki khubor beliau ajing tip na ki pulit ka Uttar Pradesh laong blalab ya Sonam Raghuvanshi baladan kum ba arpusaus nam karta ha Kashi dhaba haga surak ba Varanasi Ghazipur daong ba kipulit kila pha yaka Shasadar Hospital banpet yaka kwat ka khya jongka batnang ni kila bu no yaka haga wei ka one stop center ka badan ha Ghazipur laban kdo bu menteri rang ba ka jela ukon rat ki sangma menta ka step ula pen benayar ba ka Sonam ka let pendam yaladi ha kipulit kat ba laingut kila syakem bat wei udang pedri haga bede ba ka jing sya penyap uraja Raghuvanshi ha ka than sora